Kiken hon seng beper na West Khasi Hills sapok kalama jong kasur na West Khasi Hills kilalet lang kroi sayeng sa jong uba cherish thank you ban ai men sim ki bahyeng jong ute urang ba ubala du e ya kajing em na kajing sha siat yap hakipulet kajing her jong katai ka kenhon bakan thop na du kiseng bhalang kiseng long kemia kiseng samlash nong sayeng sa uba che hamaulai kalong ban pen pau bakin dan lang ha katai kalong yeng rengkat bat kasur na maulai ban yakhon ya kahok jong te urang ba Ngiwan hang ni naka liang jongi kasur jongki nong West Khasi Hills district kaba idan shubun ki konkum ki konvenan naka liang jongki seng balang ki per SU HPC HNF HNM FPGP nanta ka Mikhlea Commercial Truck and Association WKSU FWP WYF nanta UHM iseng sama nong jongki area ki per jongka West Khasi Hills district nang takum juru nak liang ki seng lakmi per naru paga jiak ni jia ka khatlai tarik nak liang jongi jing simno ka jongki pulis ya ka jing im jong irang ba chiris apil thank you nak liang jongi kum ka so jongki nong West Khasi Hills district ila penpau ka oi ki don nak dang ki dekat jongka West Khasi Hills jongi ki belaiwan hak tu ka singi santrik hadin kata janmit ngila penlong ka jing thang bombati ha yono stoin kum kadak ka jing snolam ya ni gasam hadin kata ngi penlong ka rally la se ga rally ka baning kong na kisu jongka keleng ka bri new trap nak liang ka sur jong ki west ha ka khnai trek jong nai baladap na agos ngila penlong ya ka benta bat hadin kane nak liang jongi ngila perkhat ngila wan ban snolam ya ni yang kesam ni ka por bentar angkat ikurum ki khun ki ti ki man ki jongi ba cheris bala klap no ba nak liang jongi ka sur jongi nong west hadu menta ngidang penpau hi ka juk ka thong kalong ba ke ka ba ka yeng kasam ka sur jongi nong molai kale ngi kersan ya ke ka benta ka ba ki ya chakmat nak liang jongi ngi wan hang ni de mesim studio ai men sim ban ha ka kubor snolam syaki ba yeng ba sam hang ni akum juk ka por ngi wan kumki samla kersan yang West Khasi Hills ngi law yo ban penong jungwai lam nam tak ni kasam ba ngin kerku gerdo i kun ti la se oi walang ila du no yo ni rong ba ibrei la ba ka jing sim jong ki bor wadan ha ka la banong ngana ki police department ko la sim ki jing em jong i rengis ngongu pat la se kala long lengba ka jing khat no ka jong i oi walang ila du yo we ru rong ba jong ka jai man ru ndai pat isungu lomba ka jing khat ka jong i ngi yo i ya ka jing ya teli jong ki jai man ru ka jong i keleng ki jaka wada West Khasi Hills district East Khasi Hills bar kumjuru nadu ka sur jong malai bar parok ki ngila long ka beteli la se ka ni long ka jing kerku kadai ka plan ka ba national landet jong nong bu nong thau jong i ba kani ka lenti te nak leng jong i ka sur jong nong west hadu mentang idang yang hi ban kersan ya ka ba i sur jong nong malai idang ya chakmat kumju ka porong ni kersan ya ka yeng kasem bangi de ban yo ya ka jing bisar ka bahok nam tai ni rang ba te ya ka ju por kum ka sur jong nong west ru ni penram ya ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ibala pha ya ka syukos notice hakin ki rungit ki ro rang ba jong ka molai ajin sya ni solongo ya ni benta esela daga dai kum kata la dai ngila ngat lang nomor bro si ka jai budu ka laki te on ai syukos notice tang dai la jet igin rungut te nak liang jongi ai man sim ni girang ba ni ya chakmat nak liang jongi kersan bat le se nak liang jong ki bor badai berpai se ki don ke ba pressure na lendat se sa poi do kan ni lewat kata nak liang jongi ai muslim ki bat ngi kersan se nak liang jongi hakanu guru por ba kajai bendu golong badon kam nak sur jong west ilong ba klai ban mi chakmat nam tak ni